say sinpat kamiet besuk komen ipi bro ti mentakas ngi ngadon hangni hasinong lojong nganong ipi ba meneng ayu asngau ka kubor ka ba dan ba phone yanga ki ong ba ngahaban lej mi ha konton men ngatrai don badon ba ajing ujor yanga tingang ong ipi ba ngangan lej bet ngakloi ban ko ngoi ka an tang ba phinom la ban pun kebom yanga phinom la ban pun kebom mi sentur junga ngan kran bet kumni ngan kran ni gejing sisa man ong ipi lada phim patlong ki ba ko ngo wat iya ka banganga tip ru ngam tre ban yathu ya ka banga tip ru ngam tre ban yathu ngan sngap dai bat phim la ban tip namar ki don ru ki bas ngomong banga kran ni gejing sisa handrei ngan ong pidamong kana dep ngam tip ra tang bangan ong ipi ngale kai kum brio bu sisa bat ngakren ya kejing sisa bat kejing kulumar kli jong piru bat kejing tieng ke jong piru namar ba pias ngoto hima pi mangang ya ikran ya kata kabangang ngoto tang ba wat le ben ya kibrio ki badok ong uble ku pajonga pile ben yu ubre badok uble ku pajonga unom ailat dena takadaw ngan ong ipi ba hadu menta ba phim sem langet ba phim sem la kongu ya uble ku pajonga ba beneng takadaw ngakren ya kejing sisa ngan kran ya kejing sisa nang ni sekmat phinom la raban penting nga de ki bro phinom la hiruban pen kubum phinom la hiruban khang ya ka YouTube channel jonga phinom la ngan ong ipi ngan ye kran ni jing sisa kai ka jing ye pher ka Bible kai ka jing ye pher ka Gita kai ka jing ye pher ka Quran kadai ka ju hi wadi ka school dena takadaw ndon jing pher pi ong dekar ayu Muslim ayu Hindu ayu Kristen ayu dena takadaw ngan ong ipi lada pi nget penban lada pi ko ngo penban lada pi khot yang ada jing sngobha ngan sapen i handai ngan nom pen i re ke jing sisa wadi ka banga ngatip ngan nom yathu ra dena takadaw ngan ong ipi ba barok pi ong habanga kran ni ke jing sisa pi dom penban ngam yathu ra pia kali kidon bakali balai pi long haduk ra ni balai pi kran kum ni nganom ya tho ra nganong ipi lada phim pat ko ngu yo blei ukpa ba beneng te nganom ya tho ra nda pila ko ngu ada kaman sim jong pi kala ko ngu yo nadu kaman sim ke jong pi te ngan sai tho e jing sisa ha ka bai kesngi ngan sai tho e jing sisa anda da phim ya tho ya ka jing lada phim wan ha kata karukom ke badai sa uble ku pa jonga ba beneng ngam tre ban yathu wat ika bangatip ngam tre ban yathu te dena kata kadaw ngon ipi la sai ka sngi ba deng do todong i hablet ban mi ha konton men tem ngam tip kadai ka ka bagi khot konton men te usar na konton men dengan sudik mi la sai ti na kata kadaw ba ngalapan nomor phone meneru tang ba ngaklem yo ra nomor phone ngala save menchua mobile tang ba ular sniu tu sim card barem te ngam don syu te la sai ngahap li mi ti dena kata kadaw ngon ong ipi ki pai ba jong kabri new trap ki briu ki baduk baro wadu jeng kerman ublei udon rangkat bat pi ki khon kabri new trap ki batip bat ki bekersani badeng do todong wat tiang namar ublei udon rangkat hakani kajaka kani kadi kari kabai ublei ula ai bha ai benta ya uhanyo trap hakani kajaka bat nyai yang scam haka hok bat kajing sisa
kat kum ke hukum ke jung Tiadi nak takadau tolong berobor kiba pyrkhat iki baro namar mdere ba ngakran buat kata te badang padi dah ndala ada pelong jung duai ti ngan sadi ngan sabam sto tiadi nak takadau wat junang raban bishar namar bale pia bishar ma pi te kamot pi de nong ya pli jingkhang beneng pi de ba pet kherdop beneng pi bishar pi tiplot pi de kiblei jonga takada pi ong kari be it kiblei mo nga tinga ong kari be it ublei takada pi numla raban bishar ya nga pi bishar de kikman pi komen spade da kitin sitin ksang katar da keren badang tang sikentin tang bang pelaj lia kemut ani pi dom baro ngapa deh ka recording ya kito ki haka YouTube channel jonga ladap recording ru baro khoj andalet sakaan nga sapen how George ya kito ki comments pe de kini ki comments de kini ki ba comments kumni de kini ba penkit thma kumni sto de nak takatau jar ubastat to un pyrkhat lada ubam stat ti kawaran kan sawan de nak takadau urang ba tedi urang ba bat don teng ukhana aru ula bandai ukpa urang ba ti kumno kan don kejingi pher lada uhes pa ude urang ba lane ubaduk ude ukhana te don kapur ru kaban sakala kangpong namar pi mani ya ubriu pi kamani ya ublei deina takadau pi ong kari ba it kiblei ti pi mani kiblei perthai pi kamani ya ublei ubade utrai jong ki jing thau baro kiba la thau ublei bron boro pi kamani ya pi ong kari ba it kiblei te ya pi ong kari ba it ublei tingi mani tang ya uai haba pi ong kari ba it kiblei kamot pi haban ya thu kan kikarteng ayu kita kiblei te handre wat thok kan ada pinang thok te kamot pinang ye jenjar hi bat nang ye kulmar kli hi ada pi karan hok kemban ti kadon kalat kalenti ublei udon kene kejaka nda ka jing ada pi pediang da jing sngobha ngan sapen handre lada pinang don kata ka jing dom bat ka jing aloki ane ban hiar arsot kumba piar waisin nadu nang khana nganang kan mau tu kijing waisin dai kit kadok masih siko poi hawa ingdo ut pangkasengkai ba oddo kinong maulai namar bali pi ong khardai timo tedina takadau kan mau ba deng ke bar khoj be fikran kijing sya kan mau lut ba deng nadu nang khana kan mau lut dina takadau kan mau lut ke baro ki balalet baro ngakan mau nadu nang kena haduk mentan dalah he ngakan mau be tik biang ngakan mau dan teng badan corona msngotu syu handre ngakan mau biang ngatip ngasngotu ngamder ubi kumba pipi ong ubi te pi ong pede ba ijri ijat bendrio tang batang kran bakla ngara ketien nong wei ya ka ketien nong wei pi ken kor ketien nong wei pleng mo pi nang wan bishar hana kan pareng mamel adep sngotu lupa takumno pede pi burom chu ketien lajong pan na kran ketien lajong te pi sngotu padem haba pi sngotu ketien lajong te beliu pede pi ken koridor ya kata kabanga kran ni pi tang kran pareng ngam ju ken koridor ya ketien nong wei ngam ken koridor ketien nong wei ngala un pendon kam ya ka ngaburom ru ya ka ketien jung ki wei ngaburom ru ya kata ka jinget jung ki wei handrei ngaken koridor bat nga iet bat ya ka jong lajong ya ka ketien lajong de nang takadau ti wat sngotu bakla na sngotu bakla te ni hab yami be pa wasai ken ya kran pa wasai kani ka de ka yeng sawai jung badeng do todong pen badeng do todong ilong kum to pen tu de na takadau ba pia bishar ba badek ba de hok ba saduk tangwal dang aduk ngakana de kamen sim ka kamen ngakam lik tu lik tiam kam lik bam re
ya ka bahak ka banta jong no ngaba me ka siap bang ngatre la jong ngatre hi handre walda ngadu ya ka hok jong ngaru ya ka bai tre jong ngaru ngam jus ngawi era kam dan jing pher ya nga kamen ban long kum ne hi namar la kha ya nga kum mrau ne perthei la kha kum usiem hang tei ti tang utei hi batep amdan manu batep de ba utei utep te ngaru ngatep nga de tang plang kon bat nga de tang bru bapo nagi bapo tambaro kumba phi ekran hi kumba phi ekran hi kumta hiru ngalong handre phinom la par on penram lani man pen kubom mi kesentur ke jonga ngan yai kran kumne hi kumba phi hi phi ong ngade usipia ngade kardai ngade u kat ba phi atim ngade bi uta handre ngan yai kran ni ke jing sisa hadu baka men sim jong phi kan sa perkhat ke jing mut perkhat jong phi kan sa perkhat kan sa pen perkhat ye phi ti ya ki e baro lada phi kwa ban ya da kalanti jong ke jing sisa lada phi kwa ban laj marau lani lada phi kwa ban im kum ki bri balai lo ban laj na ki saite sai khum jong kinong le bertong kinong le baman ngan sapen EP lada phi nge ha ublei ukpa jonga uba beneng ngan sapen EP handai lada phim le komta ti ngaru ngan hap ban ya ne la ka jong kalanti ngan ya la ka jong kalanti handai ngan ong EP lupa serta hi phin saya long marau phinom laj marau ra phinom laj marau ra kum kane ka jing long phinom laj marau ra takadaw ngon ong EP ya ka singi kha jonga la kha nyo banai ban nyo badon si pararo nyo ngot handai ngalong marwei ngade bit marwei nadu nang ret ngalong bit marwei de na takadaw ngam judon ra ka jing sngoper bat ngam ju kwa hiru ban yathu ya ka ege problem hakiwei ngai thu be tang ha ublei tang utei hi batep ndrei nomla hiru ban pen sngo thu yanga ngan ong EP tang la phi wan da kalanti ka badai ngan yathu iding sia la phi wan da ka wei ko wei ka jinglong ngan nom yathu iding sia wadi ka banga tep ngan nom yathu ra te dena takadaw ngan ong EP to kublei EP baro to ai ba ublei hi utep khambhai ke baro namar balei banga ngamani tang yu ublei ngamani yanu ngam ju mane kibrio ngamani tang yu ublei nganget ru tang yu ublei jar ubakwa banle ya kata tianga kloy man pen i bal ada pi pdiang sngobaha ya kata ngarung akloy ban pen i ti tangkini kentien kublei siboni pi baro